khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien ka jingpynpaw jong u Secretary ka Mawlai Barber Association, u Bah Dalanlad Mawlieh, ha kaba ïadei bad ka jingeh ki nongkhap shñiuh namar ka jingkhang dam, u MLA ka Mawlai Constituency u Bah Precious T Sawkmie ha ka sngi Palei, ka 17 tarik u bnai Jylliew 2021, u la ai jingïarap sha kine ki napit da ki song pisa ha Indoor Sports Hall, Mawlai Mawdat Baki. Nalor ine i jingai iba rit iba u la shu ai kyrkieh, u MLA u la kular ruh ïa ka MBA ba un ai ruh 50,000 tyngka kaba un mang na ka MLA scheme jong u, kaba un ai mar ïakut ka khang dam. U la pynpaw ba kane ka 50,000 tyngka kan long kum ka emergency fund kaba lah ban ïarap ïa ki ha ki kam kiba kyrkieh kiba kum ka association ka lah ban mad. U MLA uba dap da ka jingsngewkhia na ka bynta jong ki u la kular ruh hadien ba la plie ki dukan, un sa jurip bad jngoh ïa ki dukan khnang ba un lah ban ïarap ïa ki shimet shimet. U MLA u la pynpaw ruh ïa ka jingsngewkmen ba u ïoh ban ïakynduh ïa ki dkhot ka MBA kaba um poi pyrkhat ba kan don ka seng kaba khmih ïa ki para ba ïabuh dukan khap shñiuh lang bad kiba bylla. Ha kajuh ka por u MLA u la ai khublei bad pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka sorkar kaba la mang skhim kyrpang ïa ki MLA kaba u la ïoh ban ai jingïarap ïa ki paidbah kiba mad jingeh na ka jingsyllad jong ka khlam ha kane ka kylla kaba ar. U ïathuh ba ka jingïarap kaba u ai baroh dei ba ka sorkar ka ai sha u bad u pynpoi sha ki paidbah. Haba pynïaid ïa ka jingïalang, u President ka MBA u Bah Daniel Ramsiej u pynpaw ïa ka jingsngewkmen ïa u MLA uba la shimkhia na ka bynta jong ki. U ïathuh ba ma u u la sdang ïa ka kam khap shñiuh ha u snem 2005 bad u la pynpaw ïa ka jingsngew sarong ïa ka sap kaba U Blei u la ai ïa kaba kum ki nongkhap shñiuh ki la lah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. U ïathuh ruh mynta hapoh Mawlai, 90% ki nongkhap shñiuh ki dei ki Khasi, bad ka thong hi ka long ban buh ruh ïa ka jaka hikai ha kaba ïadei bad ka jingkhap shñiuh, kum ka facial, massage, bad kiwei kiwei, khnang ba kin lah ban pyntbit shuh shuh. U ïathuh ruh ba kane ka association ba ki la seng ka long ruh kum ka atiar ba rieh ba ïakhun jar jar khlem da donkam ban bom ban shoh ïa ki bar jylla kiba seng dukan hapoh ka thaiñ, kiba hap phet hi hadien ba ki la shah knieh ïa ki kam ki jam jong ki. Katba na ka liang jong u Secretary u ai khublei bad pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u MLA. U ong ruh ba kum ki nong Mawlai, u sngew sarong ban ïoh MLA ïa i Bah P T Sawkmie, iba sngewthuh ïa ka jingeh bad ibym peit shiliang khmat ïano ïano ruh. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Bah Wanseng Jyrwa bad u Rangbah Shnong ka Mawdat Baki u Bah B R Kharmujai. Ka jingthmu ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, ban pynim ïa ka ïing ka sem, bad ban rah ïa lade shajrong, ban beh ïa ki nongwei lyngba ka kam ka jam. Ngi la ïa pyrshang ban seng ïa ki kam lyngba ka sap jong ngi ba ngi don. Ta ka dei ka kam khap shñiuh ba ngi la ïa sdang, ka don kiba la ïa sdang naduh u snem 2007, 2008, don kiba la ïa sdang naduh 2005, nga sdang ha u snem 2007. Ki don de kiwei kiba sdang ha u 2012, 2013. Hynrei ngi kum kiwei na kita ki nongtrei kam la jong, kiba ngi pyndonkam thik ïa ka sap ba U Blei u la bynta, u la ai ngi, ngi sngew sarong ban ong hangne ba naduh ki por kat haduh kine ki sngi ngi ïeng ha la jong ki kjat ban kyrshan ïa ka ïing ka sem lyngba ka umsyep, lyngba ka sap ba U Blei u ai ngi. Te hynrei dei ha kane ka jinglongshop jong kane ka COVID-19, bun na ki khynnah jong ngi, ki member jong ngi, ngi ïa shem jynjar ban pyndap ïa ka ïing ka sem. Namar ngi hap ban pynbiang ïa ka bai dukan, ngi hap ban pynbiang ïa ka bai light. Bad don ruh kiba ngi hap ban ai ration ïa ki khynnah kiba trei hapoh ki dukan jong ngi. Te na ka liang jong i secretary i la leit mih sha i bah ban kyrpad ban ïarap lem ki member jong ngi kiba shem shitom, kiba jynjar. Bad don ruh ki member kiba Ba bun ïa ki member jong ngi kiba ngi ïa ap thik ïa ka ïoh ka kot ban pyndap ïa ka ïing ka sem jong ngi tang lyngba jong ine i kam khap shñiuh. Te kum kine ki por da ka jingkhang jong ka sorkar ban plie ki dukan khap shñiuh, ngi ki member, ba bun ngi ki member ngi shem jingeh ban pyndap ha ïing ha sem. Te ngi sngewkmen ba i Bah i la sngap ïa ka jingud jong ngi, i la wan lang hangne ban ïarap ïa ngi. Te ngi sngew ban ai khublei ïa U Blei Trai Kynrad, kane ka dei ka jingpynlynti jong U Blei ba pynlah ïa phi ban wan ha kane ka sngi. Te shi kyntien ar kyntien nga kwah ban ai khublei biang ïa baroh khoit kiba ïadon lang hangne. Balei ngi long kiba koit kiba khiah? Dei lyngba ka jingkyrkhu. U don u nongkyrkhu na lyndet jong ngi ba ngi sa long kumne ba ngi long. Bun na ki para mynsiem khamtam ha kane ka khlam kaba mynta. Bun na ki para mynsiem ki la duh ïa ka jingim ka jong ki. Bun na ki ïing ki sem ki la mad ïa ka ummat kaba sngewsih kthang lyngba kane ka khlam. Hynrei ngi ainguh ba ngi kum ha kane ka por mynta ngi dang long kumne ba ngi long. Dei da ka jingkyrkhu. Ym dei da ka jingbha bok ka jong ngi. Hynrei dei tang da ka jingkyrkhu. Ngi long kiba la kyrkhu sha khamtam ïa ngi ki nong Mawlai. Ngi ïoh kum ïa u nongmihkhmat jong ngi kine i Bah, iba kloi ban ai ka kti kamon kti kadiang na ka bynta ka jingdonkam jong ki nong Mawlai. Im peit ïa uba duk, im peit ïa uba riewspah, im peit ïa uba bieit, im peit ïa uba stad. Hynrei ha ka jinglah ka jong i, i leh kumno ban pynbiang ïa kata katba i lah la ka bor ka jong i. Te Bah, to U Blei un nang ïai kyrkhu ïa phi, un nang ai ïa phi ka met kaba koit kaba khiah kaba khlaiñ ba shai. Bad khamtam un ai ïa phi ruh ka jingstad, ka jingstad. Nga lah ban shu ong noh ka jingstad kaba kynja Blei kaba phi lah ban kit ban shakri na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad khamtam na ka bynta jong ki nongshong shnong jong ka Mawlai. Ngim lah ban ñiew ïa ki jingleh bha ki jong phi Bah ïa ka shnong Mawlai. Naduh jingleh bha ba dei haduh kiba heh duh ngim lah ban ñiew iwei pa iwei. Hynrei ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ïa u briew kum ma phi, la pynkup sha ïa ka bor ha phi. Phi kloi ban shim ïa kata ka kam kaba la pynshet ha phi na ka bynta ki nongshong shnong kiba donkam ïa ka jingïarap na phi. Ngeit ba U Blei un kyrkhu ïa phi, ïa ka ïing ka sem jong phi. Bad i Maduh ruh kumjuh, U Blei un nang ïai kyrkhu ïa phi Maduh ba phin nang khlaiñ nang shait. Bad ha ka jinglong tymmen ka jong i Maduh kumne kane ka rta i Maduh. Ym dei ïa kheiñ ba ka rta jong i la da ki phew shah i la shuwa ïa ki. Hynrei Blei i dang khlaiñ ne, Maduh da dei lem bad ka jingkyrkhu ba in sa long kumne ba i long. Dei ngeit ba U Blei un nang ïai kyrkhu i Maduh bad ïa ka ïing ka sem ka jong i. Te kawei kaba nga kwah ban kren na ka bynta ki paralok jong ngi kine ki para nongkhap shynñiuh hapoh ka shnong Mawlai. Nga pynmap ruh kawei na ka bynta kito ki paralok kiba ngam ïoh ban pyntip ruh sha ki, ka la long ka por kaba khim bha. Khamtam ha kane ka lockdown ngin ïa mih shano, ngin ïa wad shano ïa kita ki paralok jong ngi. Hynrei ki sngewbha ba kin map ïa ki, wat la da kim lah ban ïadon bynta lang bad ngi ha kane ka por. Kin ym thew ïa ka jingbym lah ban pynbiang jong ngi ma, ngin sa peit pat nangne, nadien nangne ngin sa pyrshang ban ïalong lang kawei kein. Te nga kyrpad ruh na ka bynta ki paralok ki jong nga kiba ïadon lang hangne ba ngim dei busien ngi ki briew, da ngi ïoh kano kano ka jingïarap ngi kloi ban klet noh ïa kata ka jingïarap. Wat la dei jingïarap iba rit ngi kloi ban klet. Hynrei kum ban shu ong noh, ka don kawei ka jingïathuhkhana. Ki don 10 ngut ki briew kiba la ïoh ïa ka jingpang ñiangthohlieh. Hynrei ynda ki la ïoh ïa ka jingpynkhiah, don tang uwei ba don kata ka mynsiem sngewnguh, u leit ban ainguh, ban leit ai khublei ïa uta uba la pynkhiah. Hynrei kita ki khyndai ngut ki la jah noh. Kata ka pyni ba kim don kata ka mynsiem sngewnguh. Hynrei ai ba ma ngi ngin ym long kumta. Ngi donkam iwei iwei, ngin hap ïarap iwei iwei. I Bah ngi, ngi donkam i Bah, Bah i donkam ïa ngi. Ngin ym klet kein ïa ka jingïarap ka jong i Bah. Ha ka por, ka sa don ka por ba i Bah in sa donkam ïa ngi. Hynrei hangtai khyllipmat ngi ruh ngin pyni ka burom sha i. Ngim dei ban long kiba klet ïa kaei kaei kaba i la leh bha na ka bynta ka jong ngi. Khamtam ha kane ka por kaba ngi im ha ka jingkordit, ngi im ha ka jingïaksaid na ka bynta kumno ba ngin pynbit pynbiang ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Hynrei ngi ainguh kumba i ong i bah, ka don kawei ka jingïalang jong i bah ba i ong ka dei hapoh Mawlai Nongkwar mat ba dei ba ngi don bok palat ngi hangne ka shnong Mawlai. Namar ka shnong Mawlai ki bun kita ki nongsaw Maria babha. Ngi peit ki seng bhalang ïa ka shnong ka thaw, ki seng nongkmie, ki seng balang, wat ki riew shimet. Ha kane ka por mynta kim bynnud ban ai kata ka jingïarap na ka bynta ki baduk. Ngi don bok ba ngi long ki nong Mawlai, ba ngi don ka jingïatylli, ngi don ka mynsiem ban ïeit iwei ïa iwei. Im ha ka por kaba ym pat ïa nang ban khap shñiuh, tang ban khap ban lad ba wit. Pat nang ka stai ka ïa ruh. Bad ha ka por kham hadien nga la khap khynnah, la mih ki khar kiba khap shñiuh. Bad ka sap ka jong ka khap shñiuh u pher bha. U tip thik thik lano ka por ba un wan ha kata ka ïing, la tip beit ba la donkam ban khap shñiuh. Donkam da liwar. U wan hei man la ka por. Shisien ba u la wan la peit ka khlieh, o la biang la don por khap. Hap khap, la ma da phim khap kata un kiah biang sa kata ka por. Ïoh la ngan da ngan. Ïoh la heh khlaw. Mlong ïoh la. Da na kata kata, u duh ba kata kata. Sa kawei kaba la ai ti ïoh bun. Te phi sia phi ïoh kamai, ngim ïoh kamai ma kine ki sngi. Nga sngewsynei ïa la u jong ba nga khap shñiuh. Nga ong wan bhai wan khap shñiuh. Dei da thaw shi ïing wan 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 ïing wan khap shñiuh. Sia se o sia ïa sia. Nga la khot la wan da sia na ïing. Bad ym dei te nga ksew nga la phah khap. Nga la khot lang ki paralok ba da jan da jan ïa khap. Ïa khap. Ki dei ki para Khasi. Nga ïathuh khana ïa phi, nga trei bad uwei u baheh. Nong Kwai Edward Blei. Ba long Chief Minister jong ka sorkar Meghalaya. Uta um pat ïoh ai ktah ïa khlieh jong u ha u dkhar. Mynno mynno ruh. Shisien pat ai ktah. Da kaba burom. U da ñiew por ïa la ka jong ka khlieh ban ktah u dkhar shu jong da. Joi khap da. Phah khap, phah ikai. Jong ki ba ïa ka siam par bachan da shu khap ikai tu. Iba nang ban mala phah khap. Hom stai ka da tang ba to na ïarap. Da stai, da stai. Rei, kata ka mynta ngi la don Khasi. Kordor. Ka kam kaba khraw tam ïa ka dei ka jong phi sha. Na ba don shi kam. Phi khraw duh ma phi sha. Kawei ka bynta phi ïoh bat ïa ka bynta jong ka miat ka ngi kaba don don thait ki mar kaba donkam sha. Ka skul kaba donkam, ka khmut ba don to, ka khmat ba don to, syntur ba don to, thylliej ba don to, u pdot ba don to. Don ki por ki por ba u nongshah khap shñiuh, u tieng ïa u nongkhap shñiuh, ba u ding bat da katu ka syntei te. Ïoh u da pdot bat no. La kot le, ki pdot. Joshua bat da katu ka Da ka syntei, ym dei ïa ki bret ba shisha ba la knieh ïa ngi. Da ka syntei, ba her her. Ai da pdot tbak la kut te. Lada ba ka skul lada. Phi sha ngam pat ba phi ïa pynbong, oh, por bswa. Da katu ka kor. Sek, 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 bun bun kut shñiuh, than la ka sat lam tu, than. Ki bun no, tang te, lem no, hap sia. Don tu jam pynmong kai na da, pynmong kai na no. Na le ïa da. Le bynta, ïa ka senda. Kata kawei kaba donkam, sngewthuh ba ka dei ka kam kaba kordor. Ka donkam ïa phi, nyngkong ïa, lada phi sngewthuh ïa, ka jinglong smat, sting, long khuid, long suda. Kawei ka jingïarap phi ïa. Long smat, long sting, long khuid, long suba. Kiba wan khap shñiuh kin sngewsuk mynsiem. Sngewsuk mynsiem. Haba ïa phi shu la khuid la stai, oh, sngewbha. Te nga leh khuid leh kitir kitar, te la biang ka kita. La don ka por ka lynti, la don ka kita, don. Nalor kita. Nga chat te, ada ïa dong ka tu, jibit sa dong sñiuh. Ba ki shna noh hapoh khlieh te, khlieh bro ki buh bun, ki buh bun, buh bun, ki buh bun. Ki don ki bun, ki da peit de, ka da putli ki bun, ki bun tu sala. Ki shna hapoh khlieh. Te kam te kam ko jam. Kita kam ba ïa ba. Kita so. Lalu kata te ki shna snor, ki shna no lo de. Ha ka dang rukom. Te na ka dang ka daw, ka donkam ka jingpynshna. Ka jingpynshna. Tip ïoh ba ïathoh ïoh ding i bei i pei ïoh ka dei ïa khap sñiuh ïoh ka dei ïathoh sha bei ïa ka ka sha bei ïa ka ba wan shi ka thoh. Ïoh thoh pynban ïoh khar. Sngewbha pynshna. Pynshna na. Ki nongkhap shñiuh hapoh jong ka Mawlai baroh kawei. Ba phi la jiar kyrteng ka dei ka Mawlai Barber Association. Ka seng jong ki nongkhap shñiuh hapoh Mawlai constituency baroh kawei. La wan kynduh na liang jong nga ïa u secretary, la kynduh ïa nga ha tu sngi. Te ba kynduh ïa nga na ka liang jong i nga la sngewkmen bha. Ka jingsngewkmen namar ba nga sngewthuh ïa ka jingeh jong ki nongkhap shñiuh. Mynta kane nga skhem ki don ki program bapher bapher. Haba nga kren sha ka jingeh jong ki paidbah, nga la kren ruh ïa ka jingeh jong ki nongkhap shñiuh, jong ki trai dukan kiba don ïa ka dukan khap shñiuh. Nga la kren ïa shaphang ka jingeh jong ki. Nga la sngewkmen na secretary la kynduh ïa nga. Haba la kynduh secretary, na ka liang jong ngi la pynpaw, ïa peit na ka liang jong ngi ruh, da ka long kaba lah, ka long ba sngewbha ai jingïarap lem na ka bynta jong ka association ka jong ngi, kata ka dei ka Mawlai Barber Association. Te khublei shibun secretary, khublei shibun ïa phi la kynduh ïa nga. Bad ngi sngewkmen mynta ka sngi la kynduh. Bad la kynduh hangne nga sngewkmen ka dang ba ki don ka liang association. Te nga sngewkmen haduh katta katta. Ka long na ka liang jong phi, phi don la ka jong ka association. Haba don ka association, kumba ong haduh mynne, ki donkam ban peit na ka bynta ka jingbha jingmiat kiba dei ki para member. Da phi peit ha kine ki sngi, ki don ka association jong ki Auto Rickshaw Drivers and Owners Association. Ngi don mynta sa ki local taxi la ki jong, ki bus la ki jong. Ngi don mynta la ka jong ka jong ki association ba peit na ka bynta ka jingbha jingmiat la ki jong ki member. Te na ka bynta ka jong phi ruh, nga sngewkmen ba ki don la buh mynta ïa kane ka association. Bad ka bynta jong nga ngan hap ïarap kyrpang na ka bynta ka Mawlai Barber Association. To ka jingwan ha kane ka por mynta, ka jingpynkhreh hi la ba dong emergency ka ong maduh. Lane ba mynta mynta ka jingpynkhreh mynta ka long tang ïa ka ban kit bok kit rwiang na ka bynta jong phi. Nga sa aiti mynta ïa kane ka jingïarap na ka liang jong nga sha phi. Long tang ban kit bok kit rwiang. Kaba na ka liang jong nga, ngin don ryngkat bad phi, ngin ïa kyrshan, bad ngin ïa peit, ngin ïa khmied na ka bynta ka jong phi kiba don, na ka bynta kiba trei ha kane ka kam, ka kam khap shñiuh. Ka bynta kaba ar nga pyrkhat hangne mynta, kaba ong maduh, ngin sa buh noh mynta ïa ka emergency fund. Ka fund kaba shen nga skhem ynda la ïa beit ïa riti ki kam ki jam. Nga sa buh na ka MLA scheme jong nga ban aiti shapoh ka Mawlai Barber Association. 50,000 tyngka nga sa aiti sha phi. Ngin sa khot lang biang na ka liang jong nga bad na ka liang jong phi. Ngin sa aiti mynta, ngin sa aiti ïa ka jingïarap ba 50,000 tyngka na ka association. Tang ngin buh mynta ha lypa ka association. Don kiba pang, don kiba shitom, don kano kano ka jingjia hapoh ïing hapoh sem. Para ma phi ka long, phin ïa pyndonkam mynta kata ka emergency fund, lane ka fund kaba la buh kyrpang na ka bynta ka jingdonkam ka jong phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Haba don ka fund, ka suk na ka bynta jong phi ban peit na ka bynta ka jingdonkam jong ki member. Mynta ngi la mad arsien ïa kane ka jingwan jong une u Covid. Mynne snem 2020 Covid la wan, 2021 la wan, bad ngim tip ïa kaba hadien, hynrei haba ngi don lypa ka fund, lada jia kum kine ki jingjia, na ka liang jong phi kaba da jingsuk jingmut lang, ka long phi sa pyndonkam mynta ka fund na ka bynta ka jingbit jingbiang ka jong phi. Ha kaba dei pat de bad ka kam ka jong phi. Ka da sngew bha haduh katta katta ïa ka la ong kane ka dei ka skill. Kane ka dei ka jingbit jong phi, lane ka kam ka jong phi ba phi trei na ka bynta ïa ka ban khap shñiuh. Ngi sngewkmen ha kane ka sngi mynta baroh ka jylla hi baroh kawei, ki nongkhap shñiuh jong ngi kiba dei na ki Khasi jong ngi, ki la mih shakhmat ha kane ka sngi ban khap shñiuh. Te nga sngewkmen bha. La Mawlai la i, la Shillong la i, la ngi leit sha ri sha Bhoi la i Khasi jong ngi, la ngi leit shapoh Jowai la i, la ngi leit shapoh West Khasi Hills, baroh ki briew jong ngi ki la mih shakhmat ïa ka ban trei na ka bynta, na bynta kane ka kam. Kata ka dei ba donkam haduh katta katta. Te ngi ju ong ba ngi kyrduh kam. Te na ka liang ka jong ngi ka long ba ngi trei shitom la ka jong jong ka kam, ka kam kan ym pat duh. Ka kam ka dang bun, bad ka bynta kaba sah ka long ngi hap ban trei shitom. Ki briew nabar ki wan shane shapoh Meghalaya jong ngi ban wad kam wad jam. Hynrei na ka liang ka jong ngi pat de ka long ba na ka liang ka jong ngi, ngi long ba ailad ïa kiwei. Dei na kata ka daw ki briew nabar ki wan shane ban seng ïa ki saloon, lane ki barber, lane kiwei kiwei ki kam, namar ba ki briew jong ngi kim treh ban trei. Ngi sngewkmen nangne jong ngi ki don ruh mynta ka long ba kine ki nongsuh juti. Nongsuh juti mynta ngi sngewkmen ki la buh, ki la bun. Te ki don hi ba la ki na ka liang jong ki nongsuh juti hapoh Mawlai ruh. Da phone ïa nga ki ong paidbah, ba bun ki association ki la ïa don. Te na ka liang jong ngi pat don association, hynrei ngi kwah ba na ka liang jong ngi, ïa ngi phi la lem ruh na ka bynta jong ngi ki nongsuh juti. Te haba ba bun ha kine ki sngi mynta, la ka jong ka jong mynta ka professional, bad la ka jong ka jong ka skill jong ki, ki mih shakhmat ïa ka ban pyntip sha nga ba ki don ka jingeh ha kaba dei bad ka jingmad ka jong ngi ïa une u khñiang jingpang, une u coronavirus. Te kaei kaba nga don na ka liang jong nga, ïa ngi lang baroh, ngi donkam ban trei shitom. Kano kano ka kam kaba ngi trei, ngi donkam ban trei shitom. Kaba ong na ka liang president mynne, ka jingthmu na ka liang jong ngi ka long haba ngi shimti ïa ka, ba ngi srap ïa kata ïa ka association, ka jingthmu jong ngi ka long ban knieh ïa ka kam. Namar kata ne kiwei, kiwei ka shu poi ka por ba kiwei kin ym don shuh, ki nongkhap ki barber, lane ba buh saloon kin ym don shuh. Ba ki briew jong ngi la lah ban trei. Dei ka bynta kaba sah, kumba ong naduh, na ka liang jong ngi ka long ba ngi hap ban long, ki sngewthuh kane hap long donkam ban long professional. Ban long professional, donkam shuh ba kam ba bit. Bad la jong, ka bynta ba sah donkam ban khuid. Te nga sngewkmen na ka liang naduh, haba ken jingkhuid, naduh 87 snem ruh dang khuid ruh mynta ruh. Leh khuid suba beit. Mo, haba ken shuwa jingkhuid, ba kan long tip top, naduh haduh mynta long tip top, ngi sngewkmen long naduh. Te hi sngewkmen kano kano ka kam, donkam ka jingkhuid, donkam ka jingsuba, donkam pynpaw mynta ïa la ka jong jingbit. Te kumba nga kane ka kam, kane ka kam kaba nga trei ma nga ruh, hap na ka liang jong nga ban trei shitom. Haba trei shitom, ki idea ki nang mih. Mynta ha kine ki sngi ngi bun kam ban wan, ban ai jingïarap na kawei ka shnong sha kawei ka shnong, ai jingïarap. Te katba nang trei mynta, ngan ïoh mynsiem. Hapdeng jingtrei la dang wan mih ka bun. Ki bun ki donkam kane, donkam katai, la ka jong ka jong ki donkam, wan ud wan nam sha ka nongmihkhmat ban ai ka jingïarap. Te ka bynta kaba sah, kano ka kam, kano ka kam donkam trei shitom. Sa kawei pat de nga ïathuh ïa phi. Ha kine ki sngi ha ki ïew ban sa wan, ka don pat de, ka don sa kawei ka seng, kata ka Divine Arts na Mawroh. Kata ka seng ka dei ka seng jong ki samla jong ngi ki bym nang kren. Ki don ki samla jong ngi hapoh Mawlai ki bym nang kren. Kine nga ïathuh ïa phi ki dei kiba trei furniture. Ba bit bha kine kiba trei furniture haduh katta katta. Ka jong snem ale te Mawroh ale peit ïa ki. To ba pynïaid ïa ki, ba pynïaid ïa ki u nang ban kren, u nang ban pynïaid kam ka jam. Dei kiba trei hangta pat de, kiba don ka sap ka kyrpang ha kaba dei ban nang mynta ka furniture. Ïa kine, da ka liang jong nga mar shu snem nga leit peit, nga sa ai ka jingïarap 1 lak tyngka ïa kine ki samla jong ngi kiba, ki dei ki bym nang kren. Na ka bynta ban khie ki tiar ki tar ha kaba dei bad na ka bynta jong, bad na ka bynta jong ka furniture. Te phi sngewthuh, ngi im ha kane ka pyrthei, Blei la phah la ka jong jong ka sap. La ka jong jong ka sap ngi don. Bad ka bynta kaba sah na ka liang jong ngi, ngi donkam ban pyndonkam hok ïa ka jong ka sap ba U Blei u la ai. Na ka liang jong phi te teng phi pyrkhat, hato kane ka kam jong ngi, hato kane ka kam ka jong ngi ka biang mo, ba ngi trei kane ka kam. Nga ong phi sngewthuh, ka kam jong phi ka biang. Kumba ong president, na ka liang jong association, na ka liang jong phi kiba la seng ïa mynta ïa kane ka dukan khap shñiuh. Ym dei shi bnai ar bnai. Te phi nang neh mynta shi snem, phi neh ar snem, phi neh lai snem, phi neh saw snem, san snem, kat nang trei nang sngap, Kata ka dei, namar lada phi long phi sngewhun ïa ka kam. Kano kano ka kam ngi trei, donkam ka satisfaction. Donkam ban hun mynsiem mynta. Nga sngewhun ba nga sngewnguh ïa U Blei ba nga long MLA. Phi ka bynta ba sah ka long phi sngewnguh ïa U Blei ba long MLA. Namar balei ka dei ka kam ka jong nga. Ma phi ka liang jong phi ruh, lada ka jingkhap shñiuh jong phi ka long tang shi bnai, ar bnai, lai bnai, saw bnai, san bnai, ym sngewtynnat. Ym sngewtynnat bun jingeh. Ka jingïoh phi, oh, duna, kumno ngan pynlum, ngan lum 500, ngan lum 100, ka man lang. Phi kano kano mynta, ngim dei ba ngin da ka liang jong ngi ba ngin shu kwah ban long briew mynta mynta. Lada da ka liang jong ngi kwah mynta mynta, kan ym poi, kano kano kan ym poi shano shano ruh. Te ka donkam na ka liang jong ngi ka long ba, na ka liang jong ngi ba ngin ïashah. Ngin donkam ïashah, khnang balei, khnang ba ka kam kan neh, bad ha kajuh ka por, ba kan roi, ba kan par, ba kan biang, ba kan bit. Te ka jingkynmaw mynshuwa, ki por mynshuwa. Kumba ong Maduh, ha ki por jong ngi mynshuwa. Ba nga mynta dap 58 snem, ha ki por jong ngi mynshuwa, ha ki por ba nongkhap shñiuh, nga shu phi jynjar nongkhap shñiuh. Hano ruh kam ngi leh ta ka por. 50 barit, ym ïoh 50 barit. 50 ta ka por, tang 50 khapjaiñ. Ngi khap shñiuh da 50 khapjaiñ, kaba heh ba khap shñiuh. Teng teng ba Maduh, teng teng ngi khap tymmen da ka tari. Da tari khap tymmen te. Kaba dei ta por jynjar, shu phi ym dei shu por mynta. Mynta la don da ka jong jong machine, ka khap shñiuh, khap tymmen da ka jong, khap shñiuh da ka jong, dong shi dong. Ha ki por jong ngi mynshuwa, wat tang 50 barit jynjar. Wat khap hi, hap pyndonkam da ka 50 khapjaiñ. Lane 50 ba heh ba 50. Teng teng khap tymmen, hap khap da ka tari, hap skhur tari, ym don mynta katu ka machine ban khap tymmen. Te hynrei mynta ka technology ka long pher, long pher. Kiei kiei baroh ki la nang ïa mih, ki la pasuk pasan ïa u briew. Te ngi hap ban ïa ka por. Te to ha kane ka por mynta kaei kaba nga don ban kyrpad na ka liang jong ngi. Kaba na ka liang jong phi, na ka liang jong ka Mawlai Barber Association, nga don ryngkat bad phi. Nangne shakhmat ka jingkyrpad jong nga ïa u President Secretary, un hap ban kit khia, ban ïa contact bad nga. Ka kam jong nga nga ong ïa i paidbah, ym donkam ban pynshitom ban kynduh ïa nga. Ngi la buh ïa ka mobile ban phone. Phi phone ïa nga, skhem secretary la mad, secretary ha kine ki sngi mynta. Shu phone tang ka phone. Mo? Ngi shu phone tang ka phone, ngi kynduh shisien, ngi la shu phone noh, ngi la pynbiang noh dong shi dong. Ngim dei ki nongmihkhmat ka long, bad ka kwah nongmihkhmat, bad ka kwah synshar paidbah, bad ka kwah ka long leh bha paidbah, bad ka tieng ban shim ïa ka kol ba khot paidbah. Kaba sngewsih bha ki don ki nongmihkhmat kiba don mobile number 6 tylli, 6 tylli don mobile number. Te nga te don tang uwei number. Ba ngi lah ban phone hano ka por. Te nga kwah na President Secretary mynta kin kit khia, kin ïa contact bad nga. Kumba la kular mynne, shen na ka liang jong nga ngi sa peit ki lynti, ngi sa aiti 50,000 na mynta ka association. Ban buh mynta, tang ban na ka liang jong phi, na ka liang jong phi, kano kano emergency. Ka pyndonkam ïa kata ka jingdonkam. Bad ha kajuh ka por, ynda la kham biang na dong shi dong ruh, na ka liang jong nga President Secretary, nga sa wan visit mynta, nga wan peit mynta ïa ki dukan ki jong phi. Haba wan peit ma nga dukan jong phi kata ka long personal. Nga kwah hi namar na phi ka phi don, nga kwah hi la ka jong personal. 50,000 ha ka seng. Kaba dei personal pat de nga sa wan peit ma nga na ka liang jong nga wan peit ïa ki dukan jong phi. Hynrei rukom ki dukan ki long. Kita pat de ka long personal la ka jong, ka jingïarap personal jong nga bad jong phi. Ngi sa peit kumno rukom phi leh ïa ka dong shi dong. Balei ka jingkynmaw jong nga ïa ka ban kyrshan ïa phi, ai mynsiem ïa phi, ban pynshlur ïa phi, ban don ryngkat bad phi. Tang ba ka kam jong phi kan biang kan bit. Ha kane ka kynti mynta, ka jynjar kam jynjar jam. Ngan hap na ka liang jong nga, ngan sngewkmen, ngan sngewkmen ma phi, ka long phi don la ka jong ka kam. Nalor jong phi, phi buh sa kiwei. Nga sngewkmen ma phi, nga sngewkmen, lada phi ai kam ïa kiwei. Ma kane ka por, ban ai kam ka jynjar, ban pynïoh kam ka jynjar, ban ai kam ka jynjar. Lada phi, phi ai kam ïa kiwei. Te ka bynta u MLA hap ban kyrshan la ka jong ka bor ka buit ban don ryngkat bad phi. Te kaei kaba nga donkam, kaba ong u secretary mynne, u secretary kumjuh u president. Ka kam mynta ka bynta ka jong nga ka long, ngin ïa kit ïa Bah Lang. Ngin ïa kit ïa Bah Lang haba, khamtam ha kane ka por mynta. Ka dang don u MLA ba sngewkhia. Namar paidbah ka jynjar haduh katta katta. Ha kine ki sngi ki briew, ki comment shapoh ki. Ïa u nangno ïoh pisa ba phi sngewkmen ban ai paidbah Mawlai. Ka pisa ba ai ma nga sha Mawlai ka dei ka sor jong ka sorkar. Ka sorkar ka la ai ba phi sngewkmen, peit ka skim, MLA skim jong phi ngan ai sha phi. Phi hap ai mynta ïa ki paidbah. La ka dei ki nongsajan, la ka dei ki nongñiah auto, la ka dei ki nongñiah bus, La ki dei mynta ki nongïaid taxi, la ki dei nongkhap shñiuh, la ki dei ki nongkhot, ka dei mynta jong phi ban ai sha ki nong Mawlai. Ka pisa ba ai ma nga ka dei ka pisa jong ka sorkar, ym dei ba phi saw kmie. Te nga kwah ba na ka liang phi phin ïoh mynta lang ïa kata pisa sorkar. Mynta kane ngan shu nongkyndong. U peit mynta ka rep ka riang kam long shuh. Mane u jhur u jhep ym long shuh. U peit ngi sa mynta u snem na ka liang jong nga ngi sa dap kyrpang mynta jong phi ki nongrep. La u dei u symbai, la ka dei na ka liang hynriew rukom ban ïarap ka pisa tyngka hap ban ïarap. Ba ka sorkar na ka bynta jong Covid. Na mynta u Covid namar ba pynshitom ïa ki paidbah, ym ïoh trei, ym ïoh ktah, ïoh byllai sngi. Bad khamtam na liang jong phi lei la kham bun bnai. La kham bun bnai eh ka long ki nongkhap shñiuh kim ïoh trei ïoh ktah shuh. Shuwa ban lockdown, shuwa ban khang iwei, ki nongkhap shñiuh la khang lypa. Nga sngewdang sngewdang nga sngew pang met, nga sngew pang net pang dud haduh katta katta. Te kaei ba don na bynta jong ngi nongkhap shñiuh Mawlai. Na ka liang jong phi, ngeit skhem ka bynta kaba sah ngin ïatrei ryngkat. Nga bad nga na bynta jong phi, phi na bynta jong nga. Haba nang jop ka phi saw kmie, haba nang MLA ba phi saw kmie, phi mut phi long safe na ka liang jong phi. Ka jingdonkam jong phi don ma nga, don kumno na. Mo? Te nangne shakhmat lei, ngin sa leh bha rukom ba dei. Namar kumne ngim tip kaei kaei kaban jia kaba hadien. Dei ba ong nga mynne pat de, la ngi la buh pisa lypa ha ka fund. Ngi la buh pisa lypa ha ka seng. Ka seng ka la pyndonkam. La ka dei ka bai dukan, lane mynta ïa, lane ïa u helper jong phi, lane kiwei kiwei la lypa pisa. Te ngin sa ba phi sngewthuh kaei kaba donkam, hap ban pynthikna ba nang jop ba phi saw kmie. Nga ju kren ha kine ki sngi mynta. Long MLA ka long ba eh bha MLA. Naduh ba rit haduh ba rit haduh ba khraw. Dei ba long MDC ka suk, MP ka suk. Ka donkam eh mynta ïa ka donkam eh naduh ka duk ka suk. Hynrei MLA hap tip nadong shidong. Naduh mynta ka pang shitom, haduh ka bai ïing, haduh teng teng mynta haduh ka jingdonkam ha ïing sem, haduh ka bai dukan, haduh ka ban civil light nadong shidong. Nadong shidong donkam MLA. Te nga ong na ka liang jong nga nga long slem kum MLA nga tip kham bha ïa ka duk ïa ka suk, ïa ka jynjar ka jingshitom ka jingeh. Nga donkam ba phi, maduh mynnin mynsngi na phone nga, ïa ong ba pro ngi donkam biang ban ïarap ïa ka shnong. Ong ym don jingeh maduh. Mynnin ka sngi la phah mar mar ba phah 16 byrni. Te ka pisa la ai phi maduh. Bad mynta ngin ïarap biang. Maduh mynsiem ngin ïarap biang, ym donkam khuslai. Ka bynta jong nga ka long mynta, kumba long mynta, ka first round ïa jan baroh first round dep ïarap mynta ha Mawlai. Ka second round ka sa ïaid. Ka jong phi long mynta ruh, kane mynta tang mlu mala shuwa, mlu mynta. Hynrei nga sa ïarap biang ïa phi, nga sa ïarap biang ïa phi khnang ba hadien ka sien. Hashwa kane, ha kane hi kajuh ka sngi, u MLA da ka jingïasnoh kti bad ka KSU Umjaiur Unit ki la sam marbam sha ki 60 tylli ki longïing ba la sam ha ïing shnong ha ka jingdon ryngkat u Rangbah Shnong u Bah Close Khrem, President ka KSU Umjaiur u Samla Ozi Kurbah bad kiwei kiwei. Nga ai khublei kyrpang eh ïa i MLA jong ngi, i Bah P.T. Sawkmie, iba don barabor bad ngi, iba kit ba bah ïa ka shnong ka jong ngi, iba ai ka kti kamon ka kti kading ka jong ngi na ka bynta ka shnong ka jong ngi. Ym ju don kawei ka por ruh ba im long mat syndah bad ka shnong Umjaiur. Hynrei don mat syndah bad ka shnong Umjaiur ha kiei kiei baroh ki jingdonkam. Khublei shibun bah ïa ka jingdon ryngkat ka jong phi ha kane ka por kaba mynta, ka long ka jingshngaiñ ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi. Khamtam na ka liang ka jong ngi ki nongshong shnong, ki dang bun shisha kiba duna, ki dang bun shisha kiba hap ban trei shitom ïa ka ban ïoh ïa ka bam mynmiet, ïa ka bam mynstep. Hynrei hapdeng kane ka jingwan jong kane ka khlam Covid-19 ka long kaba la pynduh mynsiem ha ki kam ki jam, ha kaba ngin leit ngin wan, ngin trei ngin ktah. Hynrei ngi sngewnguh lyngba ka jingdon jong kane ka KSU Mawlai Unjur Unit bad i MLA jong ngi ba ngi ïoh ïa ka ban kner ïa kine ki jingai sngewbha ha kane ka step kaba mynta, khnang ba ngin ïoh ban pynkdang ha ka jinglong doh ka jong ngi. Te U Blei un dang kyrkhu na ka bynta kine ki jingai ki jong ki, ba kan long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka siam ka jong ngi kiba kyrduh ha kane ka por kaba mynta. Ha khmat jong ngi ngi sa ai 10 kilo khaw. Don na ka liang u dai, don na ka liang jong ka mluh, don na ka liang u khan, bad na ka liang u piat. Ba ngi sa aiti sha phi ha kane ka por. Te nyngkong nyngshap, nga sngewpynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa i Rangbah Shnong, Bah Klus, Bah Duh, Bah Khot Ïeit, ba na ka liang jong i ïa ka mynsiem kaba kwah ban trei ban shakri na ka bynta jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Ngi sngewkmen na ka liang jong i, kat nang mih ki sngi, don kata ka mynsiem, ka mynsiem shitrhem ban peit na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki nongshong shnong jong ka Mawlai Umjiur. Blei un kyrkhu na ka bynta jong Bah Duh Klus, ai ka jingkoit khia ïa i, ïa ka ïing ka sem, ba ki lah ban ai ka jingshakri kaba nyngkong nyngshap na ka bynta ka burom jong U Blei, kumjuh ruh na ka bynta ka shnong ka thaw bad na ka bynta imlang sahlang hi baroh kawei. Ba nga ïa skhem kum u Rangbah Shnong ha kine ki sngi la bun kam ha. Kawei, na ka liang jong ki seng bhalang ki la wan, kawei hadien kawei seng bhalang ki la wan ïa ka ban ai ka jingrap. La ka dei na ka liang KSU, la ka dei HYC, la ka dei seng longkmie, la ka dei shimet, baroh ki la wan hapoh shnong ïa ka ban ai jingrap na ka bynta ka shnong, na ka bynta ki nongshong shnong. Bad nga ïa skhem nalor kata, na ka liang Rangbah Shnong bad ki member jong ka Executive Committee, ki bun kam ha ban peit na ka bynta kito kiba ïoh positive case, bad kumjuh ba shong quarantine, bad kumjuh ban peit na ka bynta baroh ki jingdonkam hapoh shnong ka thaw. Kum u Rangbah Shnong, u kpa jong ka shnong, don ka jingkitkhlieh ban peit ïa ka jingbha jingmiat jong ka shnong ka thaw hi baroh kawei. Te sam noh mynta ïa une, ïa kane jingai sngewbha na ka liang jong nga bad na ka liang KSU. Te shim kane, hooid, kane ka jingai barit. Te nga skhem na ka liang jong phi, lada phi la sngewnguh ïa ki barit, phi la sngewnguh ïa ki barit, na ka liang U Blei, U Blei un sa kyrkhu ïa phi. Kano kano donkam ïa ki barit. Ha kine ki sngi la don ki briew, don ki nongshong shnong ki la phone ïa nga ha ka bynta jong Mawlai. Ïa ong ba kita ki la ai jingïarap ïa ngi, ngi ïoh tang 1 kilo khaw. Ïoh tang khyndiat khyndiat. Ka peit ngam sngewkwah, ngam kwah na ka liang jong nga ba ïohsngew mynta kyntien. Kaba jingshisha na ka liang jong phi, phi donkam ban sngewnguh. Hap ong, A Blei, khublei shibun eh ba la phah ïa ki briew kiba ïarap ïa nga. La ka dei mynta katno katno ruh ka jingrap ka dei ka jingrap. Lada na ka liang jong ngi, ngi sniang um. Lada ngi ïoh mynta shi klat um, katno ngi sngewthuh, ngi sngewhun. Ngi sngewhun namar ba ngi la ïoh ïa ka dei ka um. Te ngi donkam ïa ka mynsiem jong ka jingsngewnguh. Lada i barit duh, lada i barit duh, haba khraw duh, na ka liang jong ngi donkam ïa ka jingsngewnguh. Lada phi lah ban sngewnguh ïa i barit, U Blei un sa kyrkhu ïa phi. Kata ngi donkam ïa ka mynsiem sngewnguh. Ka bynta kaba ar, ka jingkyrpad jong nga ïa baroh ki nongshong shnong. Hadien la poi ha ïing ha sem, ha ïing ha sem jong phi shibit, shuwa ban phi la buh ine i khaw, ine i jingdonkam baroh, hap duwai sha U Blei, hap sngewnguh ïa U Blei ba la ktah ïa ki KSU jong ka Mawlai Umjiur ïa ka mynsiem babha jong ki. Ba na ka liang jong ki, ba ki dei sdei, ki dei babha ban peit lem na ka bynta jong phi. Lada ym dei mynta na ka jingtrei, na ka mynsiem babha jong ki, te kane ka program kan ym wan. Te phi donkam ban sngewnguh ïa ki ruh, namar la phah ïa ki riew babha. Kaba lai, ba kham kongsan nyngkong nyngshap, hap sngewnguh ïa ka shnong. Ka shnong ngan ong ba duh close mynne. Ka shnong Mawlai Umjiur ka dei ka shnong kaba don bok ha haduh katta katta. La jan bun sien, katkum jingithuh rangbah shnong, ki nongshong shnong ki la ïoh ïa ka jingrap. Bad kane ka jingrap mynta ki don hapdeng jong phi kiba la ïoh arsien laisien. Bad iwei hadien iwei. Phi, kane ka dei ka por, ka por kaba ngin ïarap la ka liang jong nga, la ka liang kiwei, ka dei ka por jong ka jingrap. Te phi long ba don bok, bad hapdeng jong ka jingeh jong kane ka por. Hynrei namar ba ngi shakri ïa U Blei, ngi mane ïa U Blei, U Blei u phah ïa ki jong ki briew ïa kaban ïarap na ka bynta jong ngi. Te kaei kaba nga don ha kane ka por mynta, kum nongmihkhmat jong ka Mawlai constituency, nga sngewthuh bha, nga jynjar shitom bha haduh katta katta. Khamtam ma ngi ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa ha kine ki sngi, ki duh thiah ki duh dem, ki khuslai. Namar ba ym ïoh trei, ïoh ktah, ym ïoh bylla, ïoh sngi, ym ïoh pisa, ïoh tyngka, ym ïoh ei shuh. Ki pyrkhat kumno rukom, mynta la dei ka por ban siew ban wai ïing, ym don pisa. La dei ka por ïa kaba siew byllait, ym don pisa. La dei ka por ban thied ki tiar ki tar, ym don pisa. Ki don bun, ki don ki longïing hapoh Mawlai kiba kim thang ka gas, kim thang ka dieng, ki don kiba thang da ka sharak, kiba thang mynta na ka tang dor nga. Ki don wat tang ba rnga kim don shuh, haduh kata ka la poi ka stage jong ka jingeh jong ki briew ha kane kynti mynta. Te kumno mihkhmat hi na ka liang kaei kaba don na ka liang jong nga. Ka khubor na ka liang jong nga sha ki paidbah jong ka Mawlai constituency kaba kynthup ha kane ka por mynta. Don kano kano ka jingeh na ka liang jong phi, pyntip, ïathuh, ngin sa pynpoi ïa ka jingrap jong phi ha katkum ka jingdonkam ka jong phi. Phin ap sngewthuh ïa kane, kiba phone sha Bah PT Sawkmie ki dei kiba donkam. Te nga ruh nga sngewthuh ïa kata, dei tang kiba donkam ba phone. Ki bym donkam, ki bym don jar shitom kin ym phone. Namar balei? Namar ba ki bit ki biang. Te nga sngewkmen ba ki briew jong ngi hi kim dei ki briew ba shim kabu. Ki briew jong ngi dei ki briew kiba don ka bor sngewthuh ka bor pynlait. Te na kata ka daw, lada ym don hi ka jingeh kin ym phone. Ka jingkyrpad na ka liang jong nga baroh, sngewbha baroh ba ngin ïadeng ïa ki mask. Ka jingai jingmut na ka liang jong Health Department. Haba na ka liang jong ngi ngi leit trei, ym dei ba na ka liang jong ngi ka long ban ïakynsom paralok. Ngi leit dukan kane katai, tang ban lait mynta na une u khñiang jingpang. Ban lait une u khñiang jingpang, dei tang na ka liang jong ngi ka long ba ngin hap ïada. Ka mask ka donkam. Ym dei ban ïakynsom than. Ki donkam na ka liang jong ngi ka ban thad ba kti. Bad kiwei kiwei jingdonkam na ka bynta ka jingkoit, na ka bynta ka jingkhiah. Une u Covid hi u sa duh noh. Bad ngeit skhem na ka liang jong ngi shu ïoh biang ban trei kata, bad ban ïa ki kam ki jam. Naduh close ne la kren shaphang jong ka tika Covid. Ka tika Covid, ngan ym ong mynta rah kti ba la dep ai tika Covid, ngan ym ong kumta. Ma nga tip shai, baroh dep ai lut de. Ngam don ne. Ngan ym ong ma baroh la tip, la tip hi mo jyoti dep ai. Ngan ym ong rah kti, ne tang kawei nga ong pynshai ba naduh. Te ka bynta kaba sah nga la kren, mynno mynta kane nga la kren hapoh YouTube, local channel. Ka shong ha ka mon jong phi. Ka shong ha ka mon jong phi na bynta kane, ka sorkar ka ong ko ki nongshong shnong jong Meghalaya, ko ki nongshong shnong jong ka Mawlai, ki nongshong shnong India, sngewbha ai tika. Na bynta ka jingbit jingbiang kaba dei, na bynta ka jingkoit jingkhiah ka jong phi. Te ka bynta ba sah ka sorkar kam lah pynbor. Mo naduh mynne ngin ym lah pynbor. Ka shong ha ka mon jong phi mynta. Hynrei nga ong, lada kan long kaba lah, lada kan long kaba lah, ki scientist bad kiwei ki bynta ka ri India, shabar India, kiwei ki bynta shabar India, hapoh America, jong hapoh US. Kine ki briew mynta hangthie ka shu phi hapoh America, baroh ngi khubor ha ki TV mynshwa snem ba dep, briew dei ki lak ki briew, ki la ïap ki briew. Mynta ba une u khñiang jingpang ha America, la duna bha une. Balei duna? Briew baroh ki briew, ba briew na ka 100 ngut ka dong 70% ka dep ai kane ka tika. Haba la ai tika ba 70 la dep ai tika, 30 ba sah, ka mut kito ki 70 ka dep leh pyrshah 30. Ki briew hangthie hapoh America kim deng mask shuh. Poi ha ka bynta, ha kawei ka bynta, hapoh hangthie, hapoh England. Hangthie ruh ki briew, majority la dep ai, kim deng mask shuh. Te mar majority dep ai. Te ka jingkwah na ka liang jong ngi hi, na bynta ka jingkoit jingkhiah, sngewbha ban ai, bad ka shong ha ka mon jong phi. Kumno ban ai ha kine ki sngi mynta. Nga ai khublei kyrpang na ka bynta ba bun ki samla. Samla 18 snem, 18 haduh 44, baroh majority la dep ai 18 44. Majority 18 44 dep ai, dep ai tika. Ha kine ki sngi mynta, ka vaccine ka duna, dei nga sngewkmen ba na ka liang jong ki samla jong ngi 18 44, ka jylla baroh, mynta kane don ba sah, don samla na Mawlai ba dang 20 snem. 20 snem u shu ba, u sma si ïarap bai kali ïa nga, u kali shaei. U ngan ai tika shapoh, shaduh shapoh, shapoh Nongpoh. Shu Nongpoh ïoh, ba ïoh ban ai tika. Ki don ruh ma hangne kiba ïoh mynta ban ai tika, shu shapoh Nongstoiñ. Majority ki samla ba ki haduh katta katta ki kwah ban ai tika. Ba balei ki sngewthuh, namar ka donkam ban ai tika, ngan ai tika sha ma nga. Ngan ai tika sha ma nga. Ka long ban ai mynsiem ïa i mei i pa jong nga, ba baroh ïing sem marjan marpa. Te ngi donkam hi na ka liang jong ngi ba ngin ai mynsiem, te khublei shibun ïa ki samla jong ngi. Te ngi ngeit skhem Ka long ba suki suki pa suki, baroh baroh hi ngin ai tika, ka jingkoit jingkhiah hi kan sa wan haba na ka liang jong ngi ai tika. Baroh ngi ong kane ka por mynta. Kane ka tika Covid. Ka tika Covid ka dang thymmai. Haba dang thymmai baroh baroh ki don ka jingpyrkhat. Long kumno mynta, shit met, khluit met, pang shitom kane katai. Har rukom rukom pyrkhat. Mynshuwa nga ju ong, haba dang ai mynta ïa ka injection, kane ka injection ñiang persit. U injection ñiang persit mynshuwa ruh, ki ma ngi kmie ki kpa ngi tieng. Ngi tieng ban ai ñiang persit ïa ki khun. Ma ngi ba don khun, khun saw ngut. Ha kata ka por, i khun jong nga ba nyngkong ba ar, mynshuwa ai tika ñiang persit. Ba tieng ïoh kumno kumno. Te ngi leh kumno por mynshuwa, mynshuwa ki ong la ïoh ñiang persit ki khun, kata dei jingwan peit jong ki blei. Donkam ban leh kumno, thang noh serdep, thang noh serdep, buh shabar. Ka mut, hynñiew sngi la jah ka jah, kata rukom pyrkhat. Hynrei, ha kata ka por ka ïa la ka jong. Mynta pat dei ka stad science ki ong, kam long kumta. Te kynrei bha, ngi la mad ka por, haba ngim ai injection ïa ki khun nyngkong ba ar, mynta ka, haba ngi ïoh ñiang persit, shitom bha ki khun, jingshit shyrkhei. I khun ba lai ba saw, ba lai ba saw, ai injection, ñiang persit wan, malu mala. Bad ki ong ruh mynta, na ka bynta kito kiba ai tika Covid. Ba la ai tika Covid, haba phi pang, kam da jur shuh ka jingpang. Kata ka long ba ki don ki briew kiba la mad ïa kata.